Kublai pi baro, kani kadai kadudashan Meghalaya. Bangi priang subhai pi baro, sya kani katup kubor menta kajan mit. Shwaban pa shiki kubor ki babnya ngini pechwai ki mat pakongsan. Haka katan real tarik ulber, en penbena ke election commission ya katarik na kabenta ke election Lok Sabha. Her ke kertong kaseng NPP, i Dr. Amprin Lengdo ya kaseng VPP, kentu ya ke VPP banam pen kulmar i gijingmut jing perkat jong ki ba. Shen, anyo ke Nongpo Town Shopping Complex ya ki jingseng ya ki interlocking concrete block pavement. Penlong ka CIET NCERT NERI ya ka All India Children's Educational E-Content Competition hanong sder da ka bawan ra ikitiar ka jugmenta na ka benta ban kenjo sya ka Sustainable Development Goal 4.0 bat pelelat ka NLU Meghalaya na ka benta ki kena puli jongkari Sri Lanka ki khubor ki babnya ka election commission kan penbena la syai kesngi ka khatn real tarik ulber ya ka tarik na ka benta ke election sya ka yengdor ba Lok Sabha kani gejing penbena kan long ha kapor janmit ha vigyan bhawan ha ka ba kabadan hanong ba Delhi ka commission kan penbena ru ya ka tarik thabwot hakikat tu kat ni gijala ka samoi trekam jong ka Lok Sabha ba menta kan poi sya ka bakut ha ka khatn real tarik ujalio menta usnam ha uar hajar khat khandai ya ki election Lok Sabha la penlong ha ki hnyau tali ki wat ha pedeng jong ubana ya yong bat chamang te kumta lakmi lenti ba menta ka kenti ya kani gejing thawut an penlong hakikat tu kat ni ki wat ha u ya yong bat chamang ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kala ong ba ka India kala yate lok bat ka Bhutan bat kani kan yai peteng na ka benta ban pen urlong ya ki jing angnut bat ki jing dan kam jong ka Bhutan kala ong baga jing yate lok ha pedeng jong kini artli kiri kan wanra jing yade ka bajan ha pedeng ki brio kumju ha ka khayi ka peteng bat ki wei na ka liang umentri rang bat du ka Bhutan udashu sharing tup ke henne ka sngi ula sha khot ha ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu ha Rashtrapati Bhavan ha ka ni gijing alang ka Presiden kala ong ba ka India bat ka Bhutan kila don ka jing yade ka bajan ka jing shania bat ka jing sngo thu jing mutlang ka menteri ka tanat ka koit ka khia ka balongru ka kartong MP jong ka seng National People's Party NPP na ka benta ka Shillong parliamentary seat i Dr. Mazel Amprin Lengdo hinen ka sngi ila ther kala ya ka Voice of the People's Party VPP da ka ba ajing mut baki day ban kyar na ka ba penkol marjing mut ya ki ba ha ba ajing kren ha ka jingalang ka balalong ha ka NPP mau kerwat block committee ka ba ha mau kerwat i Dr. Lingdo ila ong bagi MLA ki donya ka hok ban mi khmat ya ki constituency ha assembly ban yang bat ban ra ikimat ki jura henry om ban yakhi ya ki te kimat ha ki surong hadian kecing penyaso UMDC ka mau kerwat iba karnes so syang lembat kinong kershan sya kaseng NPP i Dr. Lingdo ila kentu ya kinong tray jong kaseng bagi day ban yalong lang kawe kenang ban pen urlong ya kaseng bakan kurjing job ha kani ke election MP habala IT happy ban yeng ban kren pi pet shaba pim non hoksu ban kana sapang ka corruption kabang hamma karang ka corruption jong ka jamin ka corruption jong dikentin makikren bat ka corruption kabanong lang asyong lano ban kela lada kadang kata ka corruption ban sulong against the ya ka sarkar la jong ngiro ngilama ka jingdon ha opposition ngimju yempi ban supon dem bet ya ka sarkar kadang vi galantiya
unong yalam kaseng NPP but ubalong ru chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC iba penyat sing sim ila penpau gajing government scam ba kaseng kan khur ya gajing job ha kanik election MP na kabenta ka Shillong Parliamentary Constituency hab ajing kren ha gajing alang jong ka NPP mau kerwat block committee hennen kasngi ha mau kerwat iba sim ila ong baka NPP kadang yai kiu Shaprang ha Meghalaya hakiwei pat kiliang State Working President ka NPP ubalong ru menteri barem gajela iba Hamlet Son Doling ila pendam jur ya President ka Voice of the People's Party iba Ardent Basayomoj halor kajing bomburam shu ya kibalahe lasan ne kitemen basan da ka bakino iki baki sam kiat ha kapod election ila ong ba kum ki pait riu nge chang kabalang Presbyterian kimla ban pediang ya kani kajing sya keno ba kum ki temen basan ki balong kum ki kpa chong kabalang Kas bakin ko Henry kenma bahwa ia MP election ru ngin sayo ia ka thong ha kan kenti banta ini yang juga parti independen di kondem yang ketika jingkren ke balakla jingkren ke bang boronju yang ki nangan jong ki palang kamtam ke bang Presbyterian dan boron ki wi bijanya ni ke bang Presbyterian yang ki tudong basan ni kan dong ki pa jong ke balang kilo sayo ke balang kilo trai ki jong misi Director Katanat Urban Affairs iba Karmalki nekasngi ilabu mau nongrim na kabenta ban siang yaki interlocking concrete block pavement hakaban pendon kam kum kajaka penyangkali hakmat kanongpo town shopping complex kabahari Bhoi district kajing mang pisa na kabenta kani ka project kalong shipholak tingka ya kabalamang da ka State Urban Affairs Department haba ajing kren hakani kasngi iba Karmalki ila penpau ikijing trekam jong kanong po town committee bad ila ong ba lengba kani kaching shimkhia lawan ra ya kani kaching thu ban pen itanat ya kani kachaka shu ila ong ru ba katanat kanyale ban pen biang ya baro kijing dan kam ha kani kachaka penting dalam bumi bahwa di dalam kita intinya dalam bumi dan bahkan ini tentang bumi dalam gambar bahkan bentuk yang di traditional way of ruling the people or following the people they kampanye mereka ambil nama mereka kepada orang urban seni urban Pirang apa menuju kuat dan tradisional dekat konsensya nasional dalam bertungga menuju kebahagiaan akan generasi ini. Ka National Law University Meghalaya kala plelat iki samla puli kiba na ki weipat kiri kumna kari Sri Lanka bakin yo banwan puli hakani gajela Hakajing late ban pediang snobha ikinong shimbenta kiba nari Sri Lanka ka NLU Meghalaya kalapan bena ya ka admission test na kabenta ki undergraduate postgraduate bat ki PhD na kabenta gijing puli jong usnem 8,000 arposaw kaban sasdang ha ka arpoterik jong ubanaya yong 8,000 arposaw ya kani ka test en sa penlong ha Gateway College Colombo Ka Indian High Commission kala pentip bakani kaching tmu bakong san chong ka NLU Meghalaya kalong ban ai jing karmen ya ki pateng banwan ki badai chong kaching puli an bat kinong wat bania lengba shibun kiching puli Ka Central Institute of Educational Technology CIET NCERT New Delhi Hakajing atreilang bat ka North East Regional Institute of Education NERI kalapenlong yagajing yakop jongka All India Children's Educational E-Content haka khatsan bat khanriu tarik ulber haka phelau jongka NERI kabadon hanong sder yam yakini gijing yakop lapenlong leng baki kor keyboard na kabenta gijing don kam haka puli puthi ban kenjo Shaka Sustainable Development Goal 4.0 bat banwan ra ya kapuli puthi kababyang bat kilat ban pensngothu ya baro bat kani ka National Education Policy arajar arpho kathmu ban penkieu ya kapuli puthi jongki kor ki bor bat ban pentip bat penyar ya shibun ki weipat ki jingdan kam na kabenta ban penlong ya kinong hikai ki digital teachers haba ai jingkren ha katei ke jingalang
Kongsan Ubaderu Vice Chancellor bat Professor Jong Kanehu Professor PS Shukla Ula banjur halor ke Jingyo Nong Kabanwan Lengba ke NEP Arhajar Arpo Ula Ongru Bakayarap ya kisamla puli ban sengutu ban tip bat ban penpriang ya ke Jing Nang Jing tip Lengba kikor internet. Everybody have the mind. It's depend on individual how they are going to utilize their mind in the right perspective for developing the career of their own children as well as the children and youth of the country. Kaskul BK Bajuria kala penlong ya ke Maths Festival palatip kum ka Mathematical Marvels, a festival of numbers, shapes and patterns hinin kesngi. Ki kena skul na ki weipat ki skul kilaya shimbenta hakani ka program bakin yo ya gijing mentoy lem bat gijinge hakabayadei bat ka subject jingken. Kani ka Maths Festival kapen ya gijing internet bat ya gijing dan kam jong ka mathematics lengba gijing ya shimbenta ha ki jinge lekai bat ki weipat ki benta. Kani ka program kapen shlur bat kapen terang na ka benta kitu ki kena puli ki badon ha shibun ki tanat jong ka mathematics nadu algebra bat geometry ban pli ki lat ki lenti kham shlor ha gijing long ka bakmen bat ka basung kajing shimbenta kawanra ya kajing shania yaladi baching sngotanat jangki khana kawanra kajing long tanrai ha kaban sngotu khamha bat ban ganjo sha ka thong ha ka cricket women's premier league arajar abhosau ka Royal Challengers Bangalore kan ya kandu persya ya ka Mumbai Indians ha ka eliminator menta kasngi ha Arun Jaitley Stadium ka ba hanong ba Delhi ya kani ka jing lekai ansdang ha ka por nyosteng ka kan huan ka banya kun ya ka jing job kan ya kandu persya ya ka Delhi Capitals ha ka jing ya kon final ha ka sngi ublay ha ka jing lekai ka ba khaddu ka balalong ha ka khat arterik menta ubnai ka Royal Challengers Bangalore kala penliam no ya ka Mumbai Indians da nyo weekend ka thaya lekai ka Bangalore ka Alice Perry kalayo pediang ya ka nam player of the match halor ka jingla banya lekai bah jongka mentangin pej ya ka jinglong jingman ka sun beneng hasilong ka jing shit ka long arpolai point r degree Celsius bat ka jing kriat ka long shipo point lai degree Celsius ka jing sngam ka hau ka long san pon riu na ka shispa men step bat sau po sau na ka shispa janmin kala bandon ka jing hap slap ka ba malumala hakikat tu ka ni ki jaka Shwaban poi sha ka bakut jong ka thup khubor yin ya pej biang sa shisien ya ki mat bakong san haka khan real tarik ulber anpan bana ke election commission ya ka tarik na ka benta ke election lok sabha ther ka kartong ka seng NPP i Dr. Ambri Lingdo ya ka seng VPP kentu ya ka VPP banam pen kulmar ya gijing moching perkhat chong ki ba Shen Enyo kanong po town shopping complex ya ki Jingxiang ya ki interlocking concrete block pavement Penlong ka CIET NCERT NERI ya ka All India Children's Educational E-Content Competition Hanong Sder da ka bawan ra ikitiar ka juk menta na ka benta ban kanjo sya ka Sustainable Development Goal 4.0 but Lelat ka NLU Meghalaya na kabenta ki khana puli jangkari Sri Lanka. Te paralong katung ila poisha ka bukut jang ka thup khubor jingi menta ka janmiet hadu bangin dai shembiang bat phi la shai kasngi khublai ya phi baro.